nala pendem yela di haga ching dwai ngong gotrai ka ika kubor ya ka bamedan naga donut bat keren yang aku kenrat bat hablei kat bangadang dwai hagawai nigisngi ublei ulapan pra ba ulapan pat ya ga donut jonga padwa ya gawai ka kubor kihen men bagi para ka ka kurteng jong ka daga kubor don jingkermen ya ubangej hakini gisngi ke bangengiem don jingkermen na pring jungki ki jing athelung ki jingyale jing jingem ki bamanga bat mapi ngi kendo agini gisngi don jingkermen yang abad yopi bala pensyong nong rim ye kektin ke jong oblai naga syuti ke jong apostol Paul shiki nong rom kalen nong kabanyo kadekon kaba arpusau bat kaba arpusan kektin ke jong oblai ka ongkumni a nga obriu ubasyak lanot kop uai ken uban pelan no yang an nagani ka met jong kani ka jingyam kadekot kaba arpusan ka ong nga aingo yoblai dau Jesu Kris uba utrai jongi kihenmen bagi para ke jonga kasyidi ke jong Paul shiki nong rom la tho dau syakri uba kodor jong oblai uba la khot kerteng ya u apostol Paul uba ngi paro ngi tip ye ke jingem ke jong u nadu ka ba u kala ka ba mut nadu karai ka ba u shim ha ka ba u but yu nong penim unong siuspa jong u Jesu nadu ka encounter laga jingye kendu ka jong u marmet baru trai haga lenti sya Damaskus kam shimladon da ka waipan ka jingtmu haga jingem ka jong u kam shimladon da ka waipan ka lenti ye ka ba u shim nalor kani bagalong ban ba ye ka ding na ka jong u trai hadu ka ba khot jong ka jingem ka jong u bagaktin ka jong blai ke thu yengi baka balang hapo rum kaladon lupa om dei bau apostol Paul ula seng ya ka henry kaladon lupa bagi nong tho kiong imat dei gitu gibriu kleni ki kristan ke ba yo snow ya ka jing yalam ka jong apostol Petrus hagas ngi Pentecost ka ba kila kala bamut agadu gisngi kila ra ya ka kubor ya ka jinget ka jongki bagi la seng ya ka balang hangta hapo ka nong ba rum kenan bagi para ke jonga kalong bau apostol Paul udah don ye ke jing angnut udah terang bagaktin ke jong blai ke thu yengi bakaladon ke jing mi pauru kabau laong ye u ba menom bit ban lech she Jerusalem menom kiu pat she Jerusalem namar la melech hangta men sa syakem bat udim ba hakabakun kun sa sya ban ring hakiken jeri shadu kanong barom andai hakadonut ke jong u kwa ban lech ban yalam u kwa baka mission kabau blai ule khot ye kalong ban le ai nagamata ni kan nongba kapalong ka kapital hagada kapor ulat ho ye gani ke shiti ken sheki para banget ke badan hagan nongba rom hagas nem san punyo san bupra hadin jau Jesu para ulat ho ye gani ke shiti minba odang don hapo kan nongba hapo korin ki parlong ki henmen bagi para ki jonga ngiem bagi sngi ki bangi yoi ka jingjau umat bat ka jingyam briu kalong kaba hak bat kaba ngijuyo ibha man kapor bat ngijuyo ibha kumdo baki kelung kiyam ngiyo i kumdo baki samla ki don ya ka durkhmat kaba khia habaki ki snautu baka lawe jongki kadon napning jongki jingka umdum baka don napning jongki jing kelumar bangi juyo ibha habaki longkmi ki juyam baki ummat ki juyam henry ngi junior bha ban yoi ba urang ba breu un lenyar lani un chao ki omat ka ba phla kalong ba kaktin ka joble ke tho yengi shbang ki rang ba ki breu ki ba lenyar ki ba yam ban ngi yoi ha kan nuksa ha kaktin ka joble ka kitab ka ba ar ka jo Samuel kalenong ka ba khatra lai pulai ka khot komno ba u David u ong u yam ha ba u la yo snow ya ka khubor ba u tau khun ba i jong u Absalom u la yam ba do la khlat no nagani ka bertai padula yam rangba baula linyar ula tan ula tar ye ke changkup padula ong kukhun ba i chonga a bandalong bangada yap manga ha ga jaka ga jongme
long rubau chisu ulayam hagi babun benta bagi cingyam ke jong chisu ngiken mau hagi gospel ke jong Matius arhulai ke lenong lai punyo ke dekot kabau yam naga mata ke Jerusalem wong ko Jerusalem ngakwa ban kedop ya pa henry ngam yola namar paken taj yang ade chisu layam barola chao ki oman kom orang ba brio ban ngiyo iru hagan ni ka benta ya ka bangala puli hagal nong ka banyo ka dekhat ka ba arbusau ka ba umi ubriu ushakri ba kodor jong utrai ulayam ulalenyar baladengi pet ya ka lenong ka banyo nadu ka dekhat ka baningkong ter la tho ya ka bat layat ho ru ya ka hakadur ka ba umi ushakri ba kodor jong utrai ya thu ya laga jong ka experience lani ka jingmat ka jong utho ya ka ba ushem bagi jingkali kami kehenmen bagi para ke jonga kabalong ka kubor hagani ka chanmin balai bau ni ubriu ulenyar balai bau apostol Paul ulenyar balai bau apostol Paul uang hadu katni ukang hadu katni baru ong ye gini kentin anga ubriu uba shempap anga ubriu uba shalan.com manu ken ban pelan yanga ngaken mauru ya gawe ke jing yitu kana hagawe ke kon long bagata gabriel kayos ngau ye ka jingyalam ka jongwei unong yalam habau tau nong yalap ola keren ru nagini ka jo ka benta long bagata gabriel kamnut ban lek ban pau kombalong jingye seng namar bagadan gabriel ka ngau tu bagadan ka jingyale ka jingem ka jongka long bagani gabriel kala shong naga kali bagala snap ye ka kubor naga jingyalam nangta na boga kali haga jaka ka badom hagawei ka janmin bat kensan long ashwa ya ka bau tau nong yalap un khot aiti kani gabriel long bakala mi kensan nakali ong gade ke jing yeto kana kala linear pat ba hanta bagala ong manu ken ban pelat yanga gabriel ka shampa gabriel ka shemla not kat manga manu ken ban pelat yanga utau nong yalap habalai shim layo ban keren batka habaki nong syarai jangka palang kila yalam ban yo ban slok yaka Gabriel kala plakong ngalinyar namar ngas ngautu kadon ka aire kai kabate kabakum yana kabangas ngautu ngamla ban im ngamla ban bedeng ye ke jingim ke jonga ngayo ye ke jing posniu kiba uni useng ute nakti ye ke jan jonga nadukli hado ke jan ngas ngautu bangadon na bedeng jonga jing syampap bat kadon kai kabate merau yana Apostol Paul ru ai ken ye gene gadao balai ba ulenyar ken men bagi parang ke jonga kadao ka baningkong ngin yoi ha kada khot nadu ka bakhat lai hadu ka bakhat khandai kada khot ka bakhat khandai ka batai bat ka ong kumni yakata ka babha yakabanga ngamon henrei plan yakata ka basniu yakabanga ngamon yakata ken ngale Apostol Paul usnautu bahaga jingim ke jongu haga jingyale kabaken jaman sim ke jongu wat ulalong unongbut jongu trai udon ke jingyale udon ke jingya sham ke jingim ke jongu bawang bakapop kadang temrau yang hado mentamene padu pla uong hangni bayakata kabangat rangge baga donu jonga katrang yakata ngamle henra yakata kabangam kwa penban yakata ngale singa yaile ki parlok ki henmen bagi para ke jonga pilaban kali store kai gen gene ke pop ke shiri ke jong yonis kalenong ka balai ke dekat ka basau ke tu bakata ki bangin ile ki balong persya ya ka hukum ke jong blai kata ken lakhot ya ka bagalong ka pop badu blai u isi ya gene ke pop pada Apostol Paul udah tip biang-biang bau belai udah isi ya gini gepop pada belai ula persang nadu menang long kebertai ban pendo jaj ya gini gepop ula penslai ya kebertai daga ula thangru ya ke Sodom bat ke Gomora ban pendo no ya gini gepop ban mungkin mau kaktian ke jong belai ke kitab Genesis ke itu yangi bau put upai bau belai wa habau yo i bagata gepop kala jinsur bakala roi palat wangala pabi bangat hao yo beri wasla jangan ni kebertai Apostol Paul usngau thu ye gane ki inmen bagi para ke jonga usngau thu kamu nombut jong utrai usngau thu ba udang long umrau jong gapop
usngau tu ba man ke sngi ha ka jingem ka ba uem usngau tu ba ngam la lai the na ka ni bat ngadang syate ngat syakhum ha ka ni ka pom padu thoru igni ke lenong ke ba syakmat aga lenong ka balai ka dekat ka ba khatsan ha ka ju ka shithi wong baki kejat jongi ki stet palat ya gaban penmi ya gasnam wong shushu agalenong gaban ninggong arpuai ki dekat wong ba manga bat mangi ngitip bau belai udon henrei ngim nyo burom satya yu ngitip bau belai udon ngitip bangin le ya kani kalong ga bakra henrei ngile ben baki lagi jingle ki jongi ki pen pau se ga berthai bangim khen beriu yau tau belai uba im uba manga bat ma phi ngi shat pada kini ke chan miru nga kwa banya thu ya pi badan lai tali ki benta hakapom don lai tali ki ba ong kita ki kerdan lani kita ki stage hakapom ka baning kong ka nei nadu mendang long ka berthai ka jing stang jong ka nei ka pop balong ru nadu ka per eden bad ho ngi ken mau kum no david wong banaga kpo jaga kmien chonga la pun yanga hakapop ken baka berdan ka baar ka dei karai kabangishim nganbu agektin parengong that choice that we made to sin kirai kibangishim banle ye gade gapop pada habangishim ye gade karai kabar kapoy syaka kerdan kabalai kabaw apostol paul us ngotho biang-biang badulenyar bangi peteng we continue to sin Apostol Paul utip kenan bagi para ke jonga badaikan ngikan kabapen pensir mensim yo kabaprong yo ban sngosi bat ban lenyar kadai namar bau sngoto hagalanong gaban riu arpulai ke kon baga bainong jonga pop kalong ke jingyam baga ni ke jingyap kaba ubre udai bani kendo habang kran ye ke jingyap kamut bangi nginyam andangila teman andangila rangba kamut bangi point kata post nama ke jingyam ke jongi andai upol usngoto baga jingyap kadai haga mensim ke jongu baga ni mensim ka bau belai ulai kalong ken bau belai wong ngan sabishar paduken mau ye kektin ke jong belai ke kitab jingpen pau arpuar kalenong khatar ke dekon Jesu ang hakmi ingawan kloy bat kanong chonga kadon lembat nga ban ai nong ha uwei pa uwei kat bakum ka jingle jongu kata ka di ka jingim ka jonga ba ka jongpi ki henmen ba ki para ka jonga kata ka brio ka balnyar ha ka ka janmien ka balaya thu kata ka jing thu kana kalau ong bangam snow lalai chu na gani ka pom manuban map yang ala ni manuban snow yang manuban pelat yang habangan ngadang yale kaman yale snow ba balage jong gelong hagajing buat hagajing snow ba jong gani ka berthai kabangala matlut kabangala le lut kat banganangnya ye ka kali hagoi gamien ngalale pantenra ye ka kenro barkat banganang tenra ye ka ka kenro long bakat ka jing accident kalalong ka bajur ban ngala khnyot ru ngala penyam ye khun jonga ibadan akpop manuken ban pelat yang negani gamet jeng kejeng yap manuken bayo snow yang ong gani gabriel kihen ben bagi para ke jongi pon ba agini gisngi ki bangi yoi ke bagi briu ke lenyar wala ka dur shabar ka pau bagalong ka don ka dur jong ka jing po samrki henrai ma phi bat mangangi snow tu ba men mit men abangi tia ngi dem ngi snow tu ka don ka air ka ai ka bangi pat pet hadu kani ke sngi ka ba menta ka bangi dan ketsa hadu kani ke kelemat manukhen ban pelan ye phi ken men bagi para ke jonga manu bas snow ye ka yam ka jongpi bon kistang bantap ya ki da kita ki jingyam ke jongki da ki jong gane ke bertai henry hakabakut jonggesngi kilong komjo kabar balai bo apostol paul uyam ulenyar balai bo apostol paul uyam ulenyar bawong ye gine ke kentin a nga ubriu ubasha lanat kom manuken ban pelan yana nagane ka met jong ke jingyam kaba usnautu baka wa kut jongu ladaka pop kadang beteng banton aga jingyam jongu usnautu baka bakun kadega jingyap met badman sim haga jing shar ka jong trai baon penrem yo kihen men bagi para jonga kabar upolu yang usnautu
Day namar ke dekat kaba arpau hadu kaba arpulai tien ke jong blai ka ong ngan puli ke dekat kaba arpulai ka ong kum ni henrei ngayo i ya ka wei pat ka hukum haki dekat met chonga kaba ya let ma bat kata ka hukum ka chong kata ka jingmut chonga bat kata ka ya lamrauru yanga ya kata ka hukum chong kata ka pop ka bakita ki dekat men chonga kamut ayu kini ke dekat ki men bagi para ke chonga wapstol pol usngau thu ya gani bahaka jingim ka jong brio haka jingim ka chonga bagi jongpi don artli ki khasen rap ka wei ke ka mensim bat ka wei ke ka men kamet ka haban bud ya ki an ki kendon kamet ka chonga bagi jongpi ngiat hakani ka perthai habangi wan na habalakha yengi shi ka perthai bangi habanya la kalong nyopo rapo kan dai bo snem kat ka bo blai ui bet yengi ye ka bangi nim but happening jong ka ka jingim kata ken ka ka hukum jong ka met ka bangi haban bun ngamla banong bamanga ubakren nagini ka chanmit ngamdai ubriu ubala pangteng meno ngamdai ubriu ubala mat ye ki ching lagalong ka chingele hakamet lagalong ka chingele hak chingmut jing berkhat abanga berkhat shabangalawe wapstol pol usngau tho kat bakamet bakamen sim kadang te ni kendo ye ki ching ki chingele lagalong ka chingpang ki jing shitong ki chingele ki ba harukom ki ba kum ki khon ki choblai ni kendo aga chingem ka chongi ki men bagi para ki chonga wapstol polong bagi ki nong pho history ki ong bau pol udan apeng jong ki chingpang ka ba jurba ba bikin mauru komno baula dwai aga shidi ki jong u shiki korin wong to try chonga ngala dwai laisien bamen weng no yausha nakamet chongha ula dwai bau belai un pen kia ye ka jingpang ka badan hakamet ka chongu balong bon kini ginong tho history kia menjur badai nakadakadau bau lukas o balong doktor u jubut ye u hakti hakajan namaka don ka jingpang hakamet ka chongu badru haki jingem ka ba uem ngiken mau hakaspa snem ka baningkong komno bau tau patsha Claudius komno bau tau patsha ubawan hadin jongu obalang tau patsha Nero obala uru udekot ye ka jingem ka jong pol hakexti ka jong niu patsha long bagadi ka jingem jong u ka ba pha ka ba kum ki kristan ki em hagaspa snem ka baningkong balong bagadi ka por ka jong niru hiken ka ba gastang hagatin pareng kiong kita ki great 10 persecution ki balaja haga jingem badaka history jong ka berthai ka ba 4 juta kot menuru ka ba ka jing syapnyap jong ki kristan kalong ka ba krawe tang namar bagi bod bagi syakri yo nong penim u chongki u Jesus Christ pada apostol Paul udai uwaikan ubamat pada ubayat ya kani wang bakan ni kan jadi kata kau hukum jong kita kita khotmet ki jonga ki bayalet ma ban naman gesngi ki bayalet yang amen step men padai namar kata daw ngal linyar hau tau play ubayot ngau ublay uchonga ubala penne mai yanga ubangala ya syam hagal lenti syad damaskus ngioi haga jok kabangengiem ki jingpang ki jing shitom ki bang nyimla banjer kerteng ye ki long ki bakrao ki lanang roy yoi bagi jingpang ki bang empat yo lesi kum kada ka cancer nang degi HIV bat ki wei ki bang empat yo jing sumar dan empat yo dawai empat yo jing kon henring yo i basa ki wei bat ki jingpang ki balale try kli ya kamet ka jobrio bat pon ka jing yambrio ka baka perthai ka lenyar ka serendar bangimla hadu kene ke kaleman ngaken mau ya gawe ka press conference ke jong UCM jong ka apa Maharashtra wong ye gene ke kentin to ya dwai si haki blai ye jong pi wong ru ye ke kristan to dwai lem si hau blai jong pi ngim dan jubab ka perthai ka ong bang ngim dan jubab ye gene ke jingja bahwa kaladon kata kelim kan ini kata ke cingkam balala ya kita dawai kita shen bagi lami agini gisngi henry bon na paning jaga berthai ki ngau tho bagi long helpless hagani ke jingja ki henmen bagi para ke jonga om tang ya kene ke met ke basha tenra haga jingim ke jonga bagi jongpi ki yang ki sem ki jongi ngi khando ngi yam ngi linyar hagini gisngi habang yo i ke jing pat ke jing pra jing yang ki sem baka broken relationship kalanang krau hagini gisngi ngi yo i komno bagi yang ke rempai yang kristan ki linyar ki perta hagini gisngi
dan gilong ye gi bafon yang gi ginong syarai jong ka balang ya rap lam si pastor ya rap lam si tamasan yang gi ngemlati bangin ya le ye gi jing ya le ka baman lang gi abangi persang ban pelong jing dwai ye kaki kat ma ba pan ban ukba jong ga ye ngu phat be gi khun jong ga ye ki pen mi dau da kum ne ban kum thai yo I kumno ba kita ki single parent ka bang yong agak tien pareng kita ki ba haban ri la ni pen he khon marwai tang dau kpala ne ga kmi haba kala thon kata ka jing ya pai hapadeng ki yeng ki sam padom tan kata ki henmen ba ki parang ki chonga ye kalawai kalong ka badum danga gini ki kendiat banai ki don bon na peneng ki kun samla ki terang ya ka ban lek puli ban pentebet ya lede syabar jong gari baga jela ngiyo I ba bon na peneng chongki ki hap si shong no hang ni nama ki miolat ban lek klasru ngimyo lane kata ka karya ka chongi ngimyo kombangi ngi angnun kajing do kam kajing do jam ngi ui gini gisngi bakata ka bang ui ka policy kalong tang ladangi itu ye ki brio ngi badon hagabor bangi ton ye ga pisa ngi la ban yo e ki kam ge jam bat pon ba ki brio ha gini gisngi ki kloi kam tam ki samla ki bangala ye kendo bon na peneng jongki kyongi kloi ban penyap ye la de ban lain nakini ki ai ki ai akan mau yu wayu parlok ubangi ia nadu kapor bangi alik school bangi alik kelas lang wong yang ini kentian wong nama ka kerteng ga jonga kalong roki wong yang aku rong hapdeng ki kendai banai gayo mat ye jing aga jing ga jonga kabaya kata ka briu ka banganga ka bangala ya tho shongkurim hapdeng kendai banai gani ka briu kala I no yanga kala yo no dawai ngabar haga ju ka snem ngala do no saungut ki bayeng ke jonga ki ba iye yanga hadu kata barka jingyap ke jong kiru kalong kata kabam poi perkat ke jingyap kabalong sendet hadu kata nang taru ngala yo ya gawi ka kam ka bangala turai ngasno bangala im ya kata ka dream ka jing posniu ka bangala posniu menor henry mentapan ngayo ngalong ubri uba klem kam klem jam pangadon ya kata yeng ru ban ngala syak ni no ru ya kata yeng man kapor ka banga persang ban yeng man kapor nga ur nga ap ngala lek ban mare ngala lek ri tengen haga banga ya pam ngaya di bat lagi jong kilong ngala di ya ka kian ngala lek lut ya ki kam ke bagane ka perthai kai balong haga bakut jengget sngi habanga kiela shai dang step ngas ngau thu ka do nuot kaksya ban ngasyate ngasyako bengas ngautu ngalenyar manuken ban ngautu yanga kilok jonga ki petno ki wan tanga kapor jonga enjoyment bat bon na kapor ki petno bat donru kapor ka bangala persang ye gaban penyap ye lade bat kalong so easy bangan le ye kata ngamtip ngayo kumno ye kata baka sopalat yanga bangan rai bangan shimno ye lage jong gejeng Andrei barok kikela habang asyam yu jisukan kihenmen bagi para ke jonga katuga beriu ka bangi thu menaya tu gejeng ya thu kana ka balenya kasyam jing panem kasyam jing kela kayo ye gejeng pelai loy dari tang habang asyam batamare jika kejar jengka ding pana ka jeng jisu kan mau yuwi parlok ru ubangi iya akan di kabam kaba udon halaga jongga yeng habau pa yang abangan wan syeng wong rok ya rap lem se yang ngamlah syu pelat lem se yang naga ni gajing sniu kabangan ngadon kau ngiu tau parlok map yang ngade tangu beriu ngamlah ban pelat ya pi hadwai ngade thu ya pi don uwai kan ubala pada ketika miet ngedam khosiu lang baru try Cisu ulah pelaju, pan minta ulang bojeng tahu apa macamai. Kian men bagi para ke jangan uap solpol ruai ke jubab, hai ke dekat ke bar kusan. Ngai ngu yo blay, bau Cisu Kristen bau terai jongi, ulah penemai yangi. Yohanes lai kat rio, ngabau blay ulah kata ye ke bertai, ulah ai tino ya lau jongu kun ke belakang marwai. Ban snau tu ban penem. Ya pi ban yang
ngikan maha upol utho chikan nong rom san kala nong pra ke dekon men habangi dang long ki batalat men habangi dang long ki bapop Chris ulayap yapli yangi pikan mau yu John Newton haba ulatho ye ke jing roi jing ai jing ai ke bapala Amazing Grace jing ai bapala tam kaba pen im yanga hoi uang witu bala sempat yanga haga jing im habang amat ye ke jing ai ayau jisu haga jing im ka jonga ken men bagi para ke jonga ikan mau ya ka jing roi ka bangi roi ha ka KHB ka shispa pra kuwai ka to jing roi ka bong ka don ka wa badap asnam patut na kalbari kadang don hadu menta menen na gamta jongpi kadang don na gamta jongpi jonga pagadangi kloi compare la dangi wan ki jing ki bakat no ki bangi nge shate shakom la galong ki drugs la ni ka kian la ni ka nu ka jing sniu ka bangi shate lalu ga pop bru badu syaitan ute mrau yangi ban ngi shate mrau ru hagita kalawai ka bangi perkat ngi kuslai bat ka depression kala pelong yangi bangi mtere ban paham bandi abangi kuslai kadon kalat yang abad yabi kadon ga jingkermen hadu kene ke kelemat tang lada pingai how try hari ama mapi ngi don yu play wong ngadon ajan yabi ribon da pring chongi ngi pet no play ka problem lagi ni kisi om dai bo blai u pet nangi dai mangi ki ba pet no u mare na din jongi wat ya lo jong khon na beneng u pa ban shem ye ke jing long do ban e no ye ki e ke baro ban IT ya lagi jong ke jing ya blai udang e ye pi hadu ke ni ke kalemat apa deng jong ni ke jok ka bangim tep ka e ka ban ja yangi la shai la shis ngi la shams nem lanu ka ni ke jing ja kan long biang normal lani ka ni ke new normal ka bangi em ngi hapan ye beteng lanu kan kut ngim tep ki men bagi para rekan mau dan ublai pan ubla thau yang abat yo pi ubayo i ye ka bakut jeng ke jing em ka jongi ublai un kar khu ye ni ke tien ki bala keren na paring jong ke jing tlat ublai nam ta ka buram jongo amen